Bebenai Petra Kemat Bekongsan. Penlong jingalang Menteri Rang Padu ke Narendra Modi ringkat batu Menteri Rang Padu ke Saudi Arabia nombor Delhi. Puli beniak ke sorkar jela ikut kislah kebai day bat ki jingsiu ya kebai college ki jaka puli beper ong urakam sangma. Ya kenduk ke Meghalaya College Teachers Association yo Vice Chancellor ganehu bandawa wengno ya ka jimpen bena bala penmi haka khat ar tarik punai tu. Bat penlong ke UDP State Youth Wing ya ka jingpen sapryang jingtip halor ki samla bat ka jingma udrok. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Padu Keri Narendra Modi ula penlong ya ke jingalang ringkat bat Menteri Rang Padu ke Saudi Arabia Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud minta kesngi hanong ba Delhi. Kini ki arngut kinong yalam kila kami halor shibon ki jingadai hapadang kini ki ari bat ya tairu halor ban plela ya ke jingadai lok ke baskem hapadang jongki kabha kamiat hakathan bat hakaperthehi barokwe. Modi ula ai kuble yus ka Saudi Arabia na kabenta ka jingno sinyang ka jong ha ka ni ka jingla ban penlong ya ka G20 summit. Ula ongru bahnin kasngi ka rai bala shim ka long ban plielat ya ka khayi ka pateng hapdeng ka India ka West Asia bat ka dauba Europe. मुझे खुशी है कि इस काउंसिल के अंतर्गत दोनों कमेटी की कई बैठकें हुई हैं जिनसे हर क्षेत्र में हमारा आपसी सहयोग निरंतर बढ़ रहा है। बदलते समय की जरूरतों के अनुसार हम हमारे संबंधों में नए और आधुनिक आयाम जोड़ रहे हैं। भारत के लिए सऊदी अरब हमारे सबसे महत्वपूर्ण स्ट्रैटेजिक पार्टनर में से एक है। Nakadaw ka jingshim ya ka jingsio by college ka barema ki jaka puli beper ka jela. Menteri ketanat puli puthi urakam sangma ulaong. Ba ka sorkar kala puli benia akikot kislah ka bay day bat ki jingsio ka by college bala shim de ki jaka puli beper bala penya de ki rioshimet. Nalor ka jing yo jing kershan na ka sorkar jela ki don ki jing ujor persha ki college shimet bat ki college semi government ki bashim ki jingsio ka barem. Certain students or organization and the civil societies has also met me and a prize, and we have asked for comparative data from all the colleges. But however, I want to tell to many of the colleges, government has helping them. So they are not purely private college. They are maximum, they are the government-aided college in the deficit pattern. So, in the last 2 years, knowing of all the challenges, Meghalaya Government Education Department has sanctioned 509 plus posts of lecturer to 20 new colleges. Ka jingalang hapdeng kit khot jong ka Meghalaya College Teachers Association ringkat bat Vice Chancellor ganehu Professor Shankar Shukla hine kasngi kim shimlala banwanra ka jinge so tho jingmut hakabe day bat ka jing pentre ka me ka National Education Policy 8000 arpo hakaleng ki benta jong ka jilla hakani ka jingalang Vice Chancellor ganehu ula kintat ban wengno ya ka jing penbena ka bla penmi ka khat ar teri unaitum kumbala dawa da ka MCTA. Uba rani ulaong. Bakam don ka nuguno ka jingkali hakabai day bat ka jingweng no ya ka non-cooperation movement namar ka jing dawa jongki ban weng no ya ka jing penbena ba shim lalap diang. Team jong VC telah dihi kila admit ba kadon ka technical flow haga bedai ba kan ka notification bala pha siki colleges haga thar trip jong Julai bat nagalyang jong VC ba ka team ko jong kila admit ba namar ba kidon ki ba kum kita ki technical flows ki jing e ki jing duna ki jing bakala
Unsa place ya kan ke city, unsa place ya kan ke notification ha ka next academic council meeting. Kasyahi ba bisi uya ba katu notification ka baay. Ditang ada ki principal ki penpa ba kimla un sa withdraw ya ka. Which ka kajian kam dei belong ka takar kom dei mau ber ki principal ki banrai hande he jing sisa ai kalong ba ka ditang ka academic council ka bari pan kata. Kumshi benta ban rakhe kalingkho dap Arpun Snem jong UDP State Youth Wing Hinegasni kalapan long ki jing ajing kren halor ki samla bat ka jing pendon kam yo drop bat ya kani lapan long ko office ka jongka u director ka Manbha Foundation u ba Anthony Emyong ha ka jing ajing kren ka jong hu ha kani program ulo ong ba ki don bon ba ki samla ka jela ki baju pendon kam yo drop bat ka bakta e ka lawai ka jongki ula banjur halor ka jing pendon kam bagi samla ki balakir ni haudrok ki don kam ya ka jing iet bat ka jing yarap khnang bakin la banlong ki brio ki baket clear bat panwanra e ka jing bha ka imlang salang itu wah ya ka jing trilang ka jopi namar ni nak yang ke sing organisation jungi ina persyang pan yele ya kani ka thma menta labun bun snam laparat ngindap arkhosnam mengiru handre isu ba yele ya ka thma ka baram we are fighting a losing battle namar kat nang mi kisni kata ka dembon jung ki kena ki ba penekam ya kini ki drugs but kibun ki long yeng nang sem ki pat ki pra kibun ki kena ki shitkut no ka jing im shiteng por bon kiru ki poya surok bon preng kiru ki khlat no hakajing karta ka badang kena ke juai u wailat miki shilla kasngi sajan ulapli ke jingkieng yat kejat lingba ka wa mentudu ha ka shnong yalong ka badan ha West Giant Hills kading ke jingkieng ka ba ka jinglut jingsep ka long riu pusan lak tingka kan yarap ya kinong rep ha ka poliur kumjo ru ya ki jakari dok kha ki badan hawa dalong kajing bay tingka na kabenta ka ni kajing tay layo na that lasken CNRD block West Giant Hills pat na ka dor bar shnong uwailat miki shila bade ukongsan ulaya ro ay kajing no sinyang jong kashnong da ka bapen bena ban bay arpok lur tingka na kabenta ban maramot ya ki surok ka ban long ru kum ka nuksa na kabenta ki way pat kishnong ka West Giant District Badminton Association kalapan long ya ka District Open Badminton Championship ka ba khatsaw Hasen Raj Indoor Sports Hall kabadon hatpep pale juwai lapan kot no ya ka ni ka jingle kai ka si sajan tu kongsan ubalong u president ka Hasen Raj juwai UOH toy ha ka ni ka jingle kai ka ba khatdo lapan long ya ka lumpung women's single women's double men's single open men's double open mixed double, men's single Laipusan Snem Shajrong, men's double Laipusan Snem Shajrong, men's single Sanpo Snem Shajrong, but ka men's double Sanpo Snem Shajrong. Minta pat ni pe ka jing long jaman ka si bedeng shalong. Ka jing shit ka long arpun rio pon kandai degree Celsius, ba ka jing kriat ka long khat nyau degree Celsius. Ka jing skam ka hau ka long kandai puena ka shi spa men step nyau puena ka shi spa jan miet. Ka la bendot ka jing hap slap hakikat tu ka ni ki jaka. Shoban poi sebukut jang thup kubong pe bang sai si ni kimat bukong san. Penlong jingelang Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ringkat badu Menteri Rang Badu ke Saudi Arabia hanong ba Delhi. Puli bniak ke sarkar jilla gi kot kisla ke bedai bat ki jingsiu ya ke bai college hak ki jaka puli beper ong urakam e sangma. Ya kenduk ke Meghalaya College Teachers Association ya Vice Chancellor kanehu bandawa wengno ya ke jing penbena bela penmi ke khat ar terik unaitung. Bat penlong ke UDP State Youth Wing ya ke jing pensapriang jing tip halor ki samla bat ke jing ma udrok. Ti perlok dah kitu ki kubor la poi syo bukut jang thup kubor jing beta ka janmien haduk mini syambiang bat pila syai ke si kublai pi baro. Unlax with guaranteed returns. This limited period offer is just for you. Snakes have cameras
tears in their eyes. How can you believe this nonsense? Aren't you doing the same thing, Dad? Nobody can promise